Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Hadian ka jingut jingnam jo kinong rem halo ka jing pislam jong ka sarka jilla ban pelaj ikila jingrap shekinong rem kibla syamat ha ki jing syak penjulor kiling kharam bat kumju ru ki jing thong jingtam na ka jingwan ning shop jong ki bor ka maryang na kalyang chekinong yalam ka Hills Farmer Union kila le benya kendu iki officer jong ka tanat revenue banya kren halo ka ni kaman ha ka bala labru ba ki don kinong rem ki bempat yo yak jingeram wat hadian laisnem habakren hakila patai kubor u Presiden Joka Union uba Commander Shang Pliang Uloong. Hadin ka jinga kren, bat ka jinga mirjing mut bat ki ofisa las ngothu. Baki don shibun ki benta baka sorkar ka hab ban penbiang, kamtam ha ka bayadei baki kot kisla, ban yai karkum karukom ka badai ban le, bat nalor kata kadang don kamru, ya ka jing menjur jong ka State Executive Committee, hashwa ban pa shiki Deputy Commissioner bakin pelat ya ka pisa. Lembaga ni ka kubur mentah ni don ni kubur ban pha sha kinong rep hakabedi bat ka relief lane ka jing ai na ka benta ka jing penjulor jong ki bor mariang te ni sukwa ban petip ya fi banak liang jong ni kum ka seng Hill Farmer Union rengkat barba jon nak liang jong ni la budin ya ki babun ki relief nang kabamut ya ki badai ban ai jing yarap shi kinong rep halor ka jing sha penjulor jong ka bor mariang la kalong kajing selai la kalau kajing tua bat minta teter te kawai bengilap kalong ba kum kanuksa kadon kawai ka file ka badai na southwest ka ba don kajing jia selai na do kajing penjulor ki marep na do usnem araja puar te hendrai hadu menta kinorep ki keli yangi kum kaseng ba balai empat yo te nagling jungi ban pensyai ka ngila wan ye kendo bat ka department apo ka revenue department ban ngila check ye file bat hoy kalong sisya ka jing slam ka bakraw bat abangi keli ki ong bakidan bun ki prosedur ka badi ban bot na komentakan ni bat sakawai ka baar kalong ba syaban ay ka ni ka jingerap haban syong da ka State Executive Committee ten nagaling jungi kum kaseng ni don ban ay ka jing kentu ka sorkar ba habadon kum kini ki jingjia ka di ban penkloy ban penbiang ye ki kwat kisla ye ki jing don kam bat ka baar kalong ba ni kenturu ba ka State Executive Committee kadiban syong longdok kadiban syong marmar kenang ba katu ka jingyarap kan pois kinong rap naman ngisung thu ba lemda ka State Executive Committee ka pelain lane ka pas ye kita ka pisah ka badiban ai enom la ban pha syekdisi na ka bentaban ai kinong rap tingidon ka we ngidon artli ki jingkerpan ka banengkong ban state ye ha ka ba pendep ye ki prosedur ki jindon kam ketkum ka office bat ka baar nak mentaban syong kam kloy kene ka State Executive Committee kenang ba kajing ai jing rap kinong rap kanong ka ba kloy ya nak menta kinong rap nak leng jungi kum kaseng ngim sim la syong plikti ring nang yai budin nak kapor te nak leng jungi rungim don banong ring tang bangin show up bat men penbore ka sorkar ba kan pen kloy ya kene jing rap sya kinong rap namar kam dai tang syamo kurwar kidon bun teli ki jeka kijing jia pasya penjulor mariang dan rei kislam kaju te sa hisin sa ngisoban ai kublai pi kinong rap patungin nang ya trailang nak benta kabit kabiang jukinong rap hagajalahi bara kublai shibur toh nakaleng jongiru kum ki khot jangkan ka Hill Farmer Union apo ka tika dong ka area rang belang makurwat gi leh kenu ya shibun ki jinge hakba kinong rap ki syakta hakin ka jung penjulor kamariang na bisnem arja puar ndai haduk mentaru tempat yo mila budin ya kene ka file la jan license sosin andre chisin bawan chisin di ong kin device bing ka rates teng la ya up kinorap jungi la ya up update di account andre haduk mentaru tempat poi teng yawan bud chisin ru yang bangin syong ya ka komiti wan biasa chisin ru ya syong bing ka executive committee te haduk mentaru tempat syong tiki na kelin juti ikong ba syong for revenue la ai ka jikular ba in saya syong no let's say how ni very much di nakaling jungi kentu ba kini ki jingarap jo kinong rap balong emergency ki dei ban poi sha kinong rap hakapor ba kam biang dei ba ken persakut arsna mai snam lano kin pen bahai ki jakarep ki jongki lada arsna mai snam nakaling sorkar kan sa shim ya kini ki senjam da jingarap tutang kata bersyukur